du trepi mei pa bangalong kun badu kat sia bangale ngapai ya nga om don jing kun jing su ban pe ya ki long ki jol ki ba dapat ki ba biang ki olut kat ba ki kwa ki olut kat ba ki sliang Wela sudo ma pa ku jing du asla pertei jenjar ban wa jing su Wela sudo ma pa ku jing du asla pertei jenjar